Kaban kong ingas ngobat ay ngu ble bat ngai ku ble ru ipi barok ki parlok jengai ki balong kinong support yo ne channel jengi tega ni ko por ba klip mat ko mentang akwa beng nyele ko we ki topik spang we ubre ubala kam milade ba ude u Yesus Kristus hakani ko perthai bat karteng gejong u kalong u Jose Lewis Myrinda lakai u haka arpu artarik menai april senam cejar kendai spa sopun rio haka senong pon jong kari Puerto Rico bat laong ba u Jose Lewis ula imlasan haka long yeng ka beduk bat ulah kenduk subun kijing bat kijing jenjar kam tam haka porba udang samla bat haka porba udang samla laong ba ulang ngam babun ki kam sniu bat ki kam di drop bat hadin ba ulah rang ba laong ba ulah kam milade ba ulah kenduk ya kijing penki ke bakan jaman sim bat ulah kelalong kum uta unong yalap lane ifricha hagis nam cejar kendai spa nyau pau sakman bat nang ta laong ba ulah sang ya ko we ken hun niam ka ba ai ka tang ka Crisindo and Gracia lane ka ta ka bagi khot aktin parang growing in grace ka ba mut roy lane san ha ka jing ai ka jong ublay hanong ba Miami jong ka state Florida ka ba don po kari Amerika ha ka snam cejar kendai spa prapau ha ka ba sedang laong ba ulah penpau ila de sa ka perthai kum uta unong yalap bobot ya kerukom yalap jong u apostol Paul tam lay udah ban bahaya gitu ka kentien nak siti jong u Paul apostol skinong apostol skinong ka baar ka dekat ka bapra ka baong bagi yo ka jing penim da ka jing ai ka jong ublay om da ka jing trei ka jong i bat dai ha ka snam arah jasau ulah pen benai la de ba ude Yesus Kristus ha ka jing hikai jong u ulah kam ba Yesus Kristus ulah wan pat sakani ka perthai ling ba jong mensim bat ulah hiar bat ulah rong ha ka jing im jong u bat kumjuru ulong ba Jisu hak jing wan asin jeng sum lawan su ban sim ya jing im kum u khunlung hendrei uta uju men sim bodon ha Yesus Kristus ban Nazaret menta udon hak do not ke jonga bat long baginong but jeng u ki khot e ye u utrai lane upa kebomut ulong ublay hendrei hak snam arajar nyol ong ba ula penbenai lade ba udai uta u antikris lane uta u Kristus lamler bat ulah siam yu numbaran riu spa andriu penriu bandro kum utatu haka kesangti ke jong u ringkat bat daki hajar ki nongbot jong u haka jing hikai jong u ong ba antikris lane uta u Kristus lamler umdei uta u bayale persya ya u Kristus henrei udei uta ba mi bujuli na kabenta u Kristus ban yalap ya gospel kabasisya bat kabadap daka jing ai bat ulah ong ru bakaniam Kristen penrai kelapen kelano ya gospel bat ngelawan nakabenta ban yatu bat ban penpau ya kejing sisa bat kawe ni kejing hikai ke bak compare jong u kalong ba u hikai ba om don pop om don setan bat om don dujok kham tam yik tu barok ki bangai ha u kilalong kum kita kejing thau ke penjaman sim ki ban om yap su lanu tu mentangin sengap ya kan kejing pla jong kawe ni ki bangai ki jong u. Message tells us that we're perfect, that there's no sin, that there's no devil, and also no hell. If they call you a sinner, we feel hurt. Bat ngila bat ong le se dei kan ni kejing hikai ke jong u ko bala kring ya ki babun ki briu kalang sodong jong perthai bat kham tam e hapo Amerika hang ni pnyu i ki membar jong ka kenhun ke jong u ki dro ya ki ditatu hapo ka sangti ka terpeng bat wat ha rendang jong ki ya kadak jong ka syap jong umrat klau baka Bible ka kren ubadairu kata ka syap jong numbaran riu spa andriu penriu bat kim sko e su nomar ba no yalam jong ki ukam milade ba udai uta antikris ne u Kristus lamler nomar ba ka jing hikai jong u hikai ba om don pop su om don setan bat om don dujok su bat baro kila ban le kemen kat bamon 666 Antichrist means do not put your eyes on Jesus Christ of Nazareth. Put it in Jesus after the cross. And that's you. Hagis nam arjan nyau sejerong laong ba kenhun jong u kala roistat adu tata hak ba kala don ki milian ki nongbut haki laipotli kiri jong perthai bat kham tam hapo Latin Amerika bat kala don ki television channel ki baper hapo jong kari Amerika bat hadin ki jong roistat jong kenhun jong u ulas ngau sarong bat ulah kam milade ba u kham kraw ma u ban yo Yesus Kristus I do greater things than Jesus of Nazareth. Much greater. Andre petip je ayu yo ne ubriu bala kam la de ba de Yesus Kristus
bat mau deru utau antikris ne ukris lam ler hakas nam arjar khat lai long ba ula klat no hak rukom ko ba isar khai pha na ka jingpang kansar ha uklong snam te hatu ko ni ka jing snang ka ba ublei ula snang persya ya oni ubriu nani ka de jing jia ka ba sujar kan sompa sabu ikomen jopi po comment section nang ta share like bat kum juru subscribe ni channel jingi na ko tai tu perlu impat subscribe ya nam tak ni por ngan pen kun no chuang ning se sempat ha ka wei ka video ku blei sibun ni pi bara